ko hemmen ko para bayid hau trai Jesus Christ bara artilige jimpule mendakasni ki yarap yangi ban puson syapanga jingkardor jangka jingim badu Jesu bat syapanga jingkardor ban ngeit bad bud ya Jesu ngiyosno naka shiti jongo Paulus bakush Galatia Paulus bakudo ong u Abraham ulayo jingkarku halo jongo namarba ungei badu ong habang idon jingeit ngiyo lut yake jingkarku na ubale minda kumno ngiyo pidiang jingkarku na ubale haka jingim kade lemba ujisu namar shua ya ujisu kibriyu ki im haka jingsir haka jingting haka jingtim jangka pop haka jingtim jangka ain bad haki jingsenyu kaba haruka kibriyu kila im haka jingshapting kaba palad shua ka jingwan ujisu but haba ujisu wan ulekumno ula kitlot yaki jingtim ula kitlot yaki jing tarai sniu jangki briyu ula kitlot yaka jinget bi jangki briyu ula kitlot yaka jinkinya tala jangki briyu hadu kata ka por shwaban ban ujisu ki briyu kila pinshang nongrim yaka jingim jangki haki jinget bi but ki jinkinya tala but kim shimla don jing light luit na kino ki jinge kabakia kendo namarba kila im haka jingtim jangka pop andre ujisu pat ula vengno kita ki jingtim nangi ya kaba kibriu ki kain kalong dakashin jangka jingtim ujisu ula shim badula kerku ula penkantang badula penpai yangi badu ong shim ba kane kalong dakashin jangka jingkerku kane kalong dakashin jangka jingjob yangi kane kalong ka jingle jang ujisu nangdang ipuson ha ka gospel ujisu kran ha ka ju kedur kibriu ki perkat bangaro ki jingsiniu but ki jimpang jang ki briu kadena maruk suit but kim don jing light no daka boruk suit kila perkat lada ngide ban light luit na kano ke jingtim ne ki jingsiniu kaba wan terlep halo jangi ngila ban yo bortang lemba uksuit la daka jimmane uksuit naga taka da what mindaro don bon gibriu king eight beach what hadin ka wan ga jingate what hadin ka wan ga jingshai lemba ukris king eight ban light luit kino ki jingsiniu ne kino ki jimpang ka bahyar pateng shaki ne kino ki jingtim jangane ka parte kin yo bortang lemba ka jingpins ngaba ya uksuit badu bame don bon gibriu ki sakut hakane ka jingate what hadu menda hadin ka jingwan jungu jisu hadin ka jingjob jungu jisu namarba kim ngei haba wa Abraham ulang ngeit ha ubale ka jingim jongu kala stang ban kala ka jingker ko kala wan hiar halo jongu om tang ha u henre ha ki jait ben ri baro halar ki kun ki ksiu baro te ha ka ju ka dur haba ngi pidiang pura ya ujisu da ka ba I no kano ka jinge bi kai ka ben sajia kata ka jingker ko kanum sakut tang hangi marwe henre kan hiar shaki briuk saudong jongi kan hiar but kan stang ben priang saudong jongi ying jongi but baru ki ba yid betoin jongi ha ka ju ka dur mar kompong lada ngim ke lalong ki briu bakit ya ke jingker ko jongo bale halo jongi ngikit ya ka bor ba persha ya ke jingker ko ka bor ba persha iya ujisu ka bor ba persha ya ke jingshai kalanga jingdom kalanga jingtim nakata ka daw what hadin ke jingwan jongo jisu what hadin ke jingjob jongo jisu ki briu ki jit ban im ha ke jingim bar snowrem haka jingim bajad haka jingim jangga jingtim na marba ki khanglad ya ujisu ban sanshare ga jingim dag naka takataw hibriu ki bampa don jingshai haba ki pet ya ujisu kila perkat hana ule kini ki kambaro daga borok soit baki ki persham ban penyasrim ya ki kam uksuit kam bamen bad ujisu and ujisu ong
pimlaban penyanujoria uble but kaboruk suit. But Jesu ulaleki kambaro da kabor jung uble kabor jung umensiam bakuit. Kani kalong kaba ngidiben sautu. Menda kadon arjait ki mensiam kaba tre borba haganega parte umensiam bakuit umensiam jung uble kumjuru umensiam bamkuit. Buon ke brio hake jimbi jonki ki mane ya umensiam bamkuit. Ke pensnova ya ubamen, ke pensnova ya uksuit. Wad habadon jinge ba bon jait, bon ki brio hake jimbi jonki ki leit pan biang ya ke jingtim halo jonki. Lemba ke jimmane uksuit. Kane kalonge jimma kaba ngi yakendo ngi yo I saudong jongi. Don bon ki brio ki kindai dia Jesu hakane ka dur. Don bon ki brio ki kang ya Jesu ban rung haki ying jongki namar kane ka jinglong namar kane ka jingye bi kaba maki ki don. But dena ka tagada Jesu on tat hadu ubaklai nu rung haying jongki kimla ban lai luid. Hangne ni Pinkalain iaka jingay bijongi hadu kata nimju ailad ya Jesu ban senshar. Don bon gi buryu ki kalalong ki bakalain namaka jingle bijongi jinkin ya tala jongi jingay bijongi kidam pinkalain ha kaba mare ha kawe hadin kawe pat ki nongkinia bad ki jimmane uksuin bad ki kid halo jongi iaka jingtim ki kalalong ki bakalain Omde na marka bor ubale, omde na marka bor Jesu, pinban ki kerlalong ki bakalain da ka bor jong ubamen. Mindaw Jesu on tat hadu uwe patu bakalain ka rum hakata ka ying kimlaban light luid. Mano bade utta ubakalain udiw Jesu. Lemba ka bor Jingiab jung Jesu, lemba ka bor jung ka jimmi padu Jesu, habau Jesu ustang bansen syariangi, yake jingkalain bor jung uksuit kanjad, namar hakamat ka bor jung Jesu, omdon kino ki bor bala ban yang hakane ka pertei. Bad ladangi kindai dia Jesu ka bor bakalain jung uksuit kansen syar, nagataka daw, buon gibriyo ki im haka jing snewrem, ki im haka jing jot, ki im haka jing sausi, ki im haka ki jing pang kabaharuka. Ko himmen ko para ngi haban lekum no. Shisin bangi be ya ubamen haka jingim jongi, ngi deben pin klein shushu yaka jingim jongi, daga jinga e jongu. Ngi deben pin kuy yaka bor jonga jingtim kawe hadin kawe pat kabawan hiya halo jongi, lemba ka jingkongo ya Jesu, lemba ka jimpadiang ya Jesu, lemba ka jimpin klein yaka jinge jongi. Omdon kiwe pat ki lad hakane ka perte kaba ublay wala ai hangi ban job halor ka jingtim light no yaka bor ka jinga ka jingi but ka jimmane u Jesu bashisha. Nagataka daw ngingi don kamban pen shai shushu yaki briu saudong jongi. Ngidi ben pen kalai ni ki briu saudong jongi. Persha ya ubamen lemba ka jimpin kalai ni ka jinge jongi. Bangindup ke lalong ke jingkarku. Dahil nagataka daw ko himmen ko para ngi hikay si hikay yapi. Ngi wan shapi na ki por lemba ka jimbata ikaktino bale kramba ka jingim jambi kalonga ba seizo. But don bon gi himmen ki para ki ba shimkia ha ke jingim men siyam jogi. Don bon gi himmen ki para ki karshan ya ka jingait lemba ka jingaiti lut yalade hau Jesu. Ngiro ngidon kamban pen kalain ya jingim jongi. Ngiro ngidon kamban pediang pura ya Jesu. Ngimde ban ailad kindia turu nagabenda uksoid. Ban namaru longka daka shinjonga chingtim hagane ka parte. Tongin aiti ya kiinga sem jongi. Tongin yarap ya ki himmen ki para jongi. Nginang pen priang ya ke kubur baba haki marjan marpa jongi haki buryu ki badon hapadenge jingdom lemba ke jimpin priang ya ke kubur baba ka ba wanshapina ki posha ki por pilaban penimbun gi buryu pilaban yarabun gi buryu
pilaban pen koit bun gibrio pilaban yalam bun gibrio shaka jingshai jongu Chris kaneka deka kamram jongi deina kata kadau ko himmen ko para lemba kaneka ministry jongi ni wanshapi pa don bun gi himmen ki para kishim khia ya ke jingyalam kishim khia ya ke tinu balai don bun gi himmen ki para ki pin briang ya ke kubor baba kaba mangingim laban le henre pilaban pin briang ya ke kubor baba kaba wansha ke jingim jombi shaka ti jombi ay jisu una pendon kam epi baro banlonga dakashin jonga jingkerku haka pertai baro kawe haki himmen ki para jongi baro lembau jisu bala job ya ka jingtim jonga ain baduk suit ukrai jisu be id kerku kardo yangi pensle ya ki inga sem jongi pelai lud yangi naka jingtim jonga pop naka boruk suit bor bamen bad ke jing talot ka bahar rukam kaba penlong yangi banlong ki mrau jonga pop banlong ki mrau jong uksoid pelai lu yangi jisu rengkat bat ki kon kikti rengkat bat ki bayid batoin jongi rengkat bat ki inga sembar kawe bangin long ki kon ki bamane tang yame bangin long ki kon ki balai luit na baro ka jingtim jonga ain jingtim jonga pop bat ki jing senium enyaro ya utrai jisu Christ. Amen.